Kinong tok khubor habayok penyekren bat upaar karwan lang executive engineer ke MEPDCL Nongston ulaong baka belat dok kabalapoy hadu silak san punyo jartam kadai jong ka khatsan snem kaba ompat siu. Henry kila pat ban siu suki leng baka installment hadu henriu sin siu. Kinu ki bala ban bakla ka upes ka wer syakamit banyapen bet khnang baka nyat bet yai danti. Henry nakaliang kaseng HNYM West Khasi Hills District hapo kajingalam upa Thailand lengkoi lampang kaseng hakas ngi thoding kalalet banya kendu biang yau executive engineer ke MEPDCL Nongstan ban kali perthau syapang ke kenrum kenram ke balajia hakabe dai bat ke belat ki balapoi de kilak tingka upa Thailand lengkoi ula ong bakat bakaseng kanang ya kalenti ban bot dien ye kita ki kenrum kenram penban Shibun seki wei pat kipat ba kilalit ban ujor bat ban ut syakaseng haka baka wei kalong gieng kabaring neta ni kalat kibaduk kata ka free connection kabadai ban thang shibak ru kalapoi hadu silak san phohnyo jartam kumta kaseng kalaong balada omla banya syai baha bayadai bat kini ki kenrum kenram klempep kala ban mi kajinge khiru ong uba Thailand habakren bat kinong thok bor la yo biang kijing ut jing nam kijing ujor kijing komplain ki paj ba bun jong kadong kathan te hoj siana kaliang jongi ngisu ban pensai ru sepi kim ki paj ba barok jong ka barok ki paj ba jong ka distrik hibro kawai ba kamdai bangi ngi susong klik ti nrai ngai budin na kawai kasngi sakawai pat bat haduk menta kasngi ru ngidang wan ban kenduk badu i te nakaliang jong i ngilawan ban kli ba kila le kumno nakaliang jong ka office habe dai bar kanika kenrum kenram ka balajia kini ki ya hakini ki sisngi asni baladap hak bedai bakajing pha eka citi seki pajba babun banwan siu takaram ka ba ki pajba ki pensa klem dadon kano kajing pensai ka ba tikna nakaliang jong ka office de menta kasngi nakaliang jongi ngila wan bani kenduk bat u ii te ngila keren ru bat u de nakaliang jong u ula kerpat ka seng jongi ba bat ulapan peru artayo te hapo artayo nakaliang jong u un persang ban budin hikat bala ban pej bahaya kita kijing don kam kabede bat kabila jong ki pajba te un pej ru nang nadu meno la disconnect la ne la ot ka laj bat hadu katno snem ki pajba kila penon kam ne ka laj te nadu ba kila ot ka laj bat hadu banda nadu bala la ot ka laj ki pensa katno ya kata kapisa badai siu hapo ka office kata kabilaj te nakaliang jong u ulah kular ba un simkia hapo artayo te ngiru ngila menjur ya kata bangin ap ya ka jingpun bai jong u ii hapo artayo te kumta ngikir pat ya kipaj ba babun jong kadang thany ba sngu bahaya ap bat kanika hakan kini ki artayo kumba u ii ulah kular haka juga por kirpat ro ikipaj ba lada pi don kano kajino kajing pomhun jong pi banwan ban pej lane ban pha pej lane ban pej taki city taki bilai ki ba lapo ya pi pila banwan kenduk padu i hangne lane bad USDO ro lane bad kinong tre hangne bad nakaliang jong uro la kular ba insa penpej bah kumta hapo kan karta yau ngikirpat ikipaj ba la kumno pinsu bah ban yaisha bat ka office kumju ru bat ngi kumkaseng ba kajing pat por jong ui leng ba ka office ba unsa pen peki benia eta ki bil jong pi baro te haka juga por ngi suban pensai biang ba kawai ka siti kadang badang poi komplain biang haka seng jongi ya ka ba kaneru kala poi dakilak kaneli kala poi saki la poi silak san punyo hajar kendai spa prapusau kane kadai kala juk te habede berkaneru kala poi siti te kumbala poi ya kiwei kipaj ba kumto hi ka poi te kane kadai kala juk te lara habangi keng pat ya kane kalong ba ngila keliru ikini kitrai kane ka trai kadai ka aibiang lingkoi ka ba kasinong jongka kalong na put umba naksi tegi thainam rai trai te kane ladangi keng ya ka jing pendon kam jongkane kalong ying ya ka laj na kala itu yang iba nadu usnem kendai pupra badla otno hau ar hajar khatlai te kajing punon kam jong kane kalong ying ya kane kalaj kala long khasan snem te kane kadai ka laj duk ya ka bakila ai kiba kila ban punon kam tang sibol hendrai ladangi khen pat ya kane ka khasan snem katkum ka ba nakaliang jong kane kalong ying kala pundon kam
kala long hakashi benai kala apoi pras pa tam shi benai te ngisngeu bon ong ba kane kadai ke kajing thurmur jong ka office sakar kom trikam te balai ki poi hadu kat pras pa tam shi benai kene kala jok te ngisngeu bon ong ba ngi persyajur kum kaseng ya kane karukom trikam ka ba long hadu kane ya ki pajba baduk barangli bapli ngila bon ong mo ba kinsu le thurmur hadu kane te kumta nakaling jungi kum kaseng ngikin tujur ya ki pajba ba pinso baha banyai ap bat ngi hakane ka hapo jong kane ka artayo bat lada ka office kam la ban pen baji kini ki kunrum kan ram baro ki bala jia ya ki pajba jong ka dong ka thany west kasil sering jongi hi berkawai nakaliang jongi ngin sa sium sisendon ya taka senjam ka ba nakaliang jongi kum kaseng ngila perkhat ba lada kadai ban mi pajba lada kadai ban ya ki ru ngin saya ki lada kadai ban mi pajba saya ngin sa mi pajba bat ngi kerpat ro ya pi ba pinsa ab ya kajing petip jongi kum kaseng had po jong kane ka artayo